Ka jing don kam jong kanong ba shillong kam tam e shikitan hinyomer ha ka bai de ba jing don kam ka bakar ki jong ka jing Pynheh e ka surok kala urlong la kumno hadin bai ka Anjalee pon menta la weng no ba de ka te ka Anjalee Petrol pom la pen kan ria no na ka te ka Jaka shikatan hinyomer la ban ong ba ka ne ka jing weng e ka te ka Anjalee pon kala sedang dang hakini ki kandiat sngi hadin ba ka shillong katan men bot kala menjur ban aya ka Jaka shika Sorkar jela bakan penan kam hakaman Pynheh Surok ban man Shna ka flyover halor ka ne ka kubor balai ulum letu baka ne ka jing menjur kalawan jaru hadin baka Sorkar kala rai ban ai kaliang e ka Jaka jong katanat Animal Husbandry and Veterinary kabadan hanyomer opar Shillong haka bayade baka ne ka benta susu ka kubor kala ru baka Jaka bayang ka Anjalee Petrol pom kade ka Jaka jong ka kanton men bot bala ai wai sha utrai ka pom daki purpose nem menshwa tarhadu menta halor ka ne kumbalong menta ka jing Pynpra bat penmadan e ka Petrol pom ha Anjalee pon kala ya cha malagasngi la ban pen kan mau baka FKJGP opar Shillong kala persya jur ban pen karya e ka Anjalee Petrol pom sya ka Jaka ka Sorkar opar Shillong halor ka ne ka nurim baka ne ka Jaka ka tanal Animal Husbandry kade ka belamang bakentiu ki kamri jingri bat pen midot na ka benta ka jing mentoy ka jela ha ka bayade baka ne ka jing e na kleng sumbut menteri rang ba ka jela ubak mi ka tanal PWD roots ba preston tansong ulong ba kamdon satya ka no ka jing kata ban asilan khot ka Jaka Sorkar sya ki try ka Anjalee Petrol pom namar ka jing pen karya e ka pom na Anjalee pon kala ban pendunai ka jing hengkali ulong baka ne ka flyover kan yarap sibun ban penlai ikipai ba naki jing sakut akadeng kali hagi tanya opar Shillong hadu civil hospital ka baju simpor hadu ar nalai kanta ban lai malagasngi